akan Singapore kalong ba hadin ba I Honorable Health Minister la batai ya kitu kites borok bat ya ka active cases ka bangidon na po kejela hadu mentah ha ka bailaya tu don artli ke active case kawe kadai ka bangidang syuyok menne tengah kuat rubannya tu bangila penmi ia ka notification na ka benta ke jingbit ke jingbiang jong ki pat ba nong song snong ki jongi hapo ke jela ka benengkong kalong ba ngiyo jingtip bat ngis ngotu badon ki bapli ki nong song snong na ke jela megela ki bahap ban le jing le chabar jong ke jela leng ba ka train leni leng ba ka flight na ka benta ki kam ki bom la akhir te namar ba kejela jongi hadu mentang ngimpat syak ban ba ia ke transportation bahkan don ka interstate movement bangimpat syak ya kata te ban pensuk pensain yaki tu ki perlok ki parasnong ki pertau ki nongsong snong jong kejela ke jongi hakum kan Singapore kat ba ngimpat lift ya ka jingkhang nak kementaka interstate movement ngilabu katu katni teliki officers batkan number phone jongki bakitu kibat don kam ban le chabar jong jela en sapen bet kali kerpang bat ki deban phone lang bakini ki phone number ki bangala ka bangan ai menta ka ban nungkong ka phone number kalong ka jong DTO Shillong prah nyau san riu iwei san prasau ubaar DTO napo tura nyau not san lai iwei nyau nriu san nang ta sa uwei UMBI kapun number hapo Shillong prah nyau nriu iwei sau nyau kini ki phone number kin trekam bat bakin pun manu don kam kila ban pun sya kini kin number ban penbet kerpang ya ke transportation tang ba ke transportation kamut bangi penbet klaim siu henrei ki hapan siu ya ka bai kali kum baju dei ban siu te sakawi pat ya kini ki khon samla jongi ki bawan pai namar ke jingwan pai ke jongki kedang ya syai bat kumba platip bamenta ya ka railway services nagta ya ka flight services kelas dang tiki babun ba ki kun samla jongi ki bawan pai bat don ru napdeng jongki ki bom yo alat le se ban register te nakaliang jongi ke sarkar le ngimtip kala benlo bagi kinsulan kensan hang ti hapo Guwahati kala benlo railway station lani kala benlo hapo airport te ban pensuk yaki ngi ai ya kanega phone number bakin kontak syua bakin wan pai lan ngi kerpat i gi bayeng ge basem ge badon shani shajela jong yame kala bakin kontak i kanega phone number kenang bakan pensuk kan pensan yangi na ke sarkar bangin wan yalam pat yaki sya ki benta jong ge jela ge jong ge baper kabanungkong ka phone number jong assistant commissioner of transport station Shillong ka phone number kalong nyau not san riu ar khandai lai san sau ka ba ar ka phone u DGM MTC hapo tura pra khandai nyau sau ar san sau iwei henriu sakawei ka phone number Shillong ka jong upul officer 94 khandai sau lai henriu iwei not lai not pra but ki bhaye gi basem le ni kitu kitrai ki badon hakon no jaga shwa bikin not pai kin sngo baban phone ye kin namar kumbang la pentip ya pia kin gisngi ka sarkar ka kit kli ba ya ka jingwan pai jongki hangte hapo Guwahati la kalong ha airport la kalong ha railway station ngila penbet kerpang ye ka kali bat kata ka bangi penbet lu kalong free of cost nang te na po Guwahati bat bangin lejbu yaki halaki jong
ki distrik ki jongki na ka benta ban pendep ya ki jing don kambaro tengah keren yang ni kalong na ka benta kitu ki bom pat register lani ki bom yo alat ban register lani ki bahayeng ki pasem ki jongki ki basyong hasilong lani hatura lani hakeleng jo ke jela ke jongi bakin pentip lem ya ki bakum kita kenang ba kan nembu jing yang i ke sorkar hakapor bengi wanyalam ya ki syapo ke jela ke jongi kata kade ki artli ki notification ki banakal yang ke sorkar ngila bu kenang ban pensuk ya ki pajba nong snong barok kawai pat ka bangawaan pentip yapi kajing one poi jong ini ki kun samla ke jongi lani ki perlok ke jongi ki batrei keleng kari India haduk mentak sengi kelapoi kendai hajar sanspa tam kendai hajar sanspa tam kabang asyua syushu ban pentip kalong ba lasyai ke sengi artli ki special train ki ba ka sorkar kalapan bej kinmi janmit kawai na Rajasthan ki kun samla jongi kidon kumba arspa arpusan ngut bat kawai pat nang tena po Andhra Pradesh hakabagi kun samla jongi kidon kumba arspa khatsan ngut kini kitrin kinmi lasya janmit sakawai pat katrin kaban mi lasisngi ngaladem ong ipi kawai na Delhi bat kawai na Kerala na Delhi lakum kumno umdunai ka sanspa ngut ki student ki jongi bat na Kerala kumba sanspa siphongut ki ban wan pai la sisngi sakawi pat ka jing pentip angan ka por kolong ba haka review meeting ga mengisyong menta ka janmet hapo ka jing yalam jong chief minister ka jongi ngilaya kren syushu ya ki issue ke bedai kumno ban warna ya ka economic activities syaka kumba ke julong baro kata kamtam ya ka sor shilong baro kawi te kabidei bat kani ngimpat la ban sim karai dang bun ki ki report ki ban nakaliang jo ka sarkar ka dang pan nakaliang jo ka district administration nakaliang jo ka SP batru nakaliang jong usim jong ka himamlem bat kumju nakaliang jong CM juga hasil autonomous council anding layo luti ki detail baro ngin sasim ya karai ka bakhadu tenrei ka ba menne ka bangi sim ya karai ka de tangkawi ha ka be de bat ka wholesale market jong ki jhur ki jep namar borok ngi tip ba menta ka de ka por ha ka ba ki jhur ki jep ngimla ban bam hi pok jela la jong ngihap ban supply sabar jong ke jela te hadin minglayo ya ke report naka agriculture department bat kumjuru naka liang jong deputy commissioner ila propose ban ila approve naka liang jong sarkar ya ka proposal ban penkela temporary sipor ya katei ka parking lot jong ka municipal hangtei hapo iyo molong first floor second floor ngin penkelano ka temporary wholesale market ya ki jhur ki jep khnang bakinong ya de bat kinong ya thit nang tu kin kit syaki jaka ke baper syabar jong ke jela ke jongi kita kidai ki jing pentip akan ka por ngi kren susu menang aklet keniat ke ngi kren susu ke ngi thir jingmut kolong babun ba kine ki bawan pai ki bilong confuse ya kan ka quarantine period don ki community quarantine centers ki baong arprasngi don ki baong khatsausngi te ka don ke jing ya skuthu bakla hang ne yang tai tenrei ka bangi na ka government ka ba syai kedar ka bangi kwa ban pensyai ka benung kong ki tang suan pai khatsausngi kalong mandatory khatsausngi ban quarantine hakitu ki local quarantine centers lane haka institutional lane haki yeng kisem kat badai khat sausngi bat ka baar namar yakaning isim kamtam yakini ke bawan na bar jong north eastern states ka baar pat kalong bak sakhat sausngi kinle ka self monitoring quarantine kata ka bamot mdai syu ka ban long strict haduk kata hakaba mlong syu ban ya pej para beriu lani tang ban ya syong marjan ruk
tenre ya kane ka khat sausngi ande kila dep ya ka khat sausngi ha ka khat sausngi kamut ka baat ong no ka lockdown 1 lockdown 2 ha ka ba number 2 ka de ke jing sothu jongki de simet ban kit khia khnang ba mde ban sim sting kim dei ban ong ba tang bang la dep khat sauski kamut la lai nau neu khyang jingpang namar ka symptom teng ngilai i ki kes ki babun ka India ka ba poi hadin khat nyeu si khat parski kadang lo symptomatic te kita ki de ki ba ngi kwa ban pensyai na kalian ke sarkar bat ba borok ki local quarantine centers kin ngeu bahang ban but bet bu renti ya kan ni ke jing penbet jongi na kalian ke sarkar bat kata kalong kaban nungkong khat sausngi kaba hap ban strict bet bat kaba ar kalong hadin bakil apa se kata andik la lipai sela koi ka ying ka sem khat sausngi ki de ban don ka jingkit khle dalade yalade khnang bangin lai na ka jing sapriang uneu knyang jingpang adu mandagasngi ya ke report jong COVID-19 ki balong hapo ke state Meghalaya kalong ni ki sampul ki bang hilas pha bantes ki long realize an lai nang ta ki ba ada test baro ki bayo negative ki long san ar lai pra ti case baro ki bang yo positive ke state dungi baro ki long khatsan la klat noi wei te khat arngut ki la jam te ki balong active case ki minta stang arngut tinggal up pada ya ka resort ban jaga resort dengan test long si hajar si sepangun